Blei uba ju don ryngkat lem bad ngi. Bad ngi ainguh ruh ïa kane ka step ïa kaba u la ïalam na ka bynta jong ngi, ïa kaba ngin ïoh ban shakri ïa ka kyrteng kaba thiang tam ka jong u. Ka khubor ïa kaba ngin ïoh ban ïaseng, ban ïaphylliew jingmut ha kum kane ka por, lyngba kane ka Good News TV, bad lyngba ka bynta kaba khraw ïa kaba ngin ïoh ban ïamane lang ïa U Trai. Ka khot ruh na ka bynta ka jong im ka jong ngi, ïa kaba ngin pyndem rit ïa lade ha khmat jong u. Nga ai khublei ïa baroh kiba sngap, kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad nga ngeit ruh lyngba kane ka por kan long ka por na ka bynta jong ngi iwei pa iwei pat. Nga khot, nga wer ïa ki para mynsiem kaba kordor, ïa kaba kin shong shipor, ïa kaba ngin sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Aïu U Blei u mon ban kren na ka bynta jong ngi ha kum kane ka por bad ha kum kane ka step. Ka ktien ka jong U Blei kaba ngin ïoh ban ïasyllok lang ha kane ka por ka long na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 31. Hebru 11:31. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, da ka jingngeit ym shym la pynjot noh ïa ka Rahab ka nuti, lem bad kita ki bym kohnguh, haba ka la pdiang ïa kita ki nongsyntiat da ka jingsuk. Kane ka dei ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei kaba ngin ïoh ban ïakren, ngin ïoh ban ïaphylliew jingmut lang ha kane ka step. Ka Rahab ka dei ka nongshong shnong jong ka ri Jerikho, bad ka long ka kynthei nuti. Kata ka dei katkum ka ktien ka jong U Blei kaba batai shai, kaba pynsngewthuh na ka bynta jong kane ka briew, kaba ngi lah ban sngewthuh ïa ka ba ka long ka nuti. Hynrei kaba la ïohsngew shaphang ka bor bad ka jingtrei U Blei jong ki Israel, ka la ngeit ha u. Kata kaba ngi lah ban ong kaba sngewtynnat lada ngi pyrkhat ïa kane ka Rahab. Kumba nga la ong ïa phi shakhmat, kane ka dei ka bynta jong ka, ka long ka briew kaba nuti. Hynrei ngi lah ban ong haba ka ïohsngew shaphang uta U Blei jong ki Israel, ka pynlong na ka bynta jong kane ka briew ban plie ïa ka dohnud ka jong ka, ban pdiang ïa une U Blei. Wat la ka jinglong barim jong ka ka long kaba sniew, ka jingim kaba bym sngewtynnat. Ngi sngewthuh, tang shu ïohsngew ïa kane ka kyntien nuti, ngi sngewthuh ha ka jinglong briew, ka lah ban ong ka dei ka jinglong briew ka bym ïaid beit, ka bym rynti. Hynrei ka jingngeit jong ka ka pynlong ïa ka ba kan ïoh bynta ha ka jingpynim U Blei, haduh ba ka kyrteng jong ka kan paw ha ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka bynta kaba khraw eh kaba ngi lah ban ong ïa ka jingim, ïa ka jinglong jong kane ka Rahab, ka briew kaba nuti, ka briew kaba la duh jingkyrmen. Hynrei ngi ba sngewtynnat na ka bynta jong ka ba ka paw ha ka kyrteng ka jong ka ha ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa phai ban peit ïa ki katto katne ki jinglong ba ka Rahab ka don. Kaba nyngkong ngi lah ban ong ba ka Rahab ka don ïa kata ka jingngeit ha ka bor ka jong U Blei. Joshua, lada ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei, Joshua ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 9 haduh 11, lada ngi pule, ngan pynpule tang ïa ka dkhot kaba 11 kaba ong, te katba ngi la ïohsngew ïa kata, ka dohnud jong ngi ka la um. Hynrei ha uno uno ruh ym shem mynsiem shuh ïa phi, naba U Trai U Blei jong phi u long U Blei ha bneng bad ha jrong bad ha ka khyndew shapoh. Ka Rahab ka la ïohsngew ïa ki kam bakhraw U Blei, ka ngeit ba U Blei ki Israel u dei U Blei uba shisha. Ba ha ka jingïohsngew ka jong ka, ka da sngewthuh shai ba une U Blei jong ki Israel u dei U Blei uba shisha. Ka jingngeit jong ka ka kham khraw ban ïa ki jingsheptieng. Ka tur ba ka ïaid shaphrang wat la da don ka jingpynsheptieng. Ki don shibun ki jingpynsheptieng na ka bynta kane ka Rahab. Hynrei kaba sngewtynnat na ka bynta wat hapdeng jong kane ka jingsngew sheptieng, ka jingkyiuh kiba don kiba pynsngew na bynta jong ka, hynrei ka ïaid shaphrang khlem pynsngew na ka bynta jong ki. Paralok ba ïeit, lada pyrkhat ïa ka Rahab sngew ban ong, ym don Blei shuh ha ka, namar ka jingim kaba la duh jingkyrmen. Kata ka dei ka bynta ka jingim ka jinglong jong ka Rahab. Hynrei haba ka shimet jong ka ka sdang da ka jingngeit, da ka jingsngew bad da ka jingshaniah ha U Blei, namar kata ym don briew ba lah ban pynjngai na ka jingmap jong U Blei. Ka jingmap kaba kordor eh ka dei kata kaba ka ïoh mad na U Blei. Bad dei kata ka jingpynkohnguh ka jong ka, kaba ngi lah ban ong ba ka don ka jingshaniah kaba skhem jong ka Rahab ha une U Blei jong ki Israel. Kata ka dei ka jingngeit, ba ka dei ka jingmaïan kaba maïan eh haduh katta katta ha ka jingim jong ka Rahab haba ka tip shaphang une U Blei ki Israel. Ka bynta kaba ar ka long, ka Rahab ka pyni ïa ka jingngeit lyngba ki kam. Ngi lah ban shem na ka kitab u Joshua ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 4 haduh 6. Ka Rahab ka la buhrieh ïa kita ki nongsyntiat da kaba ïalam ïa ki shalor ka ïing, bad ka la buhrieh ïa ki da ki dieng Sihon, ïa kiba la thad ter ter halor ïing. Haba mutdur ïa kane ka jingleh jong kane ka Rahab ngi lah ban ong ka dei ka por kaba eh than na ka bynta jong ka. Hynrei ngi lah ban ong, ngi lah ban pynskhem ïa ka ba ka dei ka briew kaba shlur. Kumno kam sheptieng ban buhrieh ne ban pynrieh na ka bynta jong kine ki nongsyntiat. Hynrei la ong da ka jingshlur ka jong ka, da ka jingsngew skhem ka jong ka, ka la buhrieh ïa kine ki nongsyntiat. Ba la ong ba ka la buhrieh ïa ki da kine ki dieng saihon kaba la thad ter ter halor ïing. Kita ngi lah ban ong ka don ruh ïa ka bor jong ka jingstad ka jong ka, kaba ngi lah ban ong ba ka lah ban buhrieh na ka bynta jong kine ki arngut ki nongsyntiat. Bad dei da ka jinglah jong ka ka long ka jingkyrkhu na ka bynta kine ki nongsyntiat. Ka Rahab ka buh ïa lade ha ka jingma bad ka jingma ruh ka ap ïa ka. Ngi sngewthuh namar ngi lah ban ong la don kata ka jingap pahara na ka bynta ïa kine ki nongsyntiat, kumno ban ïoh ban kem na ka bynta jong ki. Hynrei da ka jingstad, nga ong ïa phi, ka jingstad ba maïan Blei, kane ka Rahab ka la hap ban mad ïa kata ka jingeh. Hynrei nga ong ïa phi, hapdeng jong kata ka jingeh pat kam don jingsheptieng. Hynrei namar ka jingkhlaiñ ka jingshaniah ha U Blei, ka jingngeit jong ka kam shym la long tang ha ka ktien, hynrei ka paw ruh ha ki kam kaba ngi lah ban ïohi ïa ka. Ka jingngeit kaba shisha ka paw ha ka jingkohnguh. Shithi u Jakob ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 26 ka ong, ka jingngeit khlem kita ki jingleh ka long kaba ïap keiñ. Ka ktien jong U Blei ka kren shai ïa kane ka bynta ba ym tang ba ngi shu ngeit, hynrei ka donkam ruh ha ka jingim ka jong ngi ban leh ei ei. Ka bynta kaba lai ka long, U Blei u pynkylla ïa ka jingim mynbarim jong ka sha ka jingkyrkhu. U pynkylla ïa ka jingim jong ka Rahab na ka jinglong nuti ka jong ka sha ka jinglong jingkyrkhu. Kata ngi lah ban shem na ka ktien ka jong U Blei, Joshua 6:25. La ri pynim ïa ka Rahab bad ïa ka ïing ka sem jong ka. Ka long ka bynta ki ha Israel ha kaba la shong la sah hangta. Ka la long ka kmie tymmen ha kaba ïadei bad U Jisu Khrist. Sngewsih ban pyrkhat ïa ka Rahab. Ka don ïa kane ka dor kaba khraw eh ha ka jingim ka jong ka, na ka jinglong nuti ha ka jingim ka jong ka. Hynrei U Blei u la kyntiew ïa kane ka briew kaba ngi lah ban ong haduh ka kyrdan ba ka long ka kmie tymmen ka jong U Trai Jisu. U Blei uba shakri um peit ïa ka mynbarim. Aïu ngi la leh, hynrei u peit ïa ka jingngeit kaba aiti bad shaniah ha u. U Blei, ngi lah ban ong lada pyrkhat ïa ka jingim briew ka jong ngi, ngi lah ban ong ïa ka jinglong kaba rim ka jong ngi ka don tang ka jingbakla suda. Te hynrei ainguh ba U Blei jong ngi um thew ïa kane ka jingbakla. Hynrei u ïohi pat, u peit pat ïa kane ka jingngeit kaba aiti bad kaba shaniah ha u. U lah ban pynkylla ban pynbha lada ngi leit sha u da ka dohnud baroh. Ka Rahab ka la leh ïa kaba bha tam, ka shong ha ngi kiba sngew bad kiba sngap. La ngi lah ban shaniah ha U Blei da ka jingngeit, da kaba ïehnoh ïa kiei kiei kiba rim. Ka Rahab ka ai ka jinghikai ba ka jingim kaba jot kam long kaba kut. Kata ka dei kaba ngi lah ban ong kaba ai mynsiem na bynta jong nga bad jong phi. Hooid ki paralok kiba ïeit, kiba sngap, kiba shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ba ka jingim kaba jot, kaba ngi ju pyrkhat bunsien ba ngi long kiba jot, kaba bunsien ngi pyrkhat ba ngi long kiba kut, ba pop. Hynrei nga ong ïa phi, kam kut tang hangta. Hynrei ka jingngeit kaba U Blei u lah ban pynbha, ban pynkylla biang ïa ka jingim, ïa ka ïing ka sem, ïa ka ban ïoh diang ïa ka lawei kaba thymmai. Kata ka dei ka bynta kaba kongsan ha ka jingim jong nga bad jong phi, kaba ngi lah ban ong ba U Blei um kwah ba katu kaba rim, kaba sniew, kaba ngi ïai mad ha ka jingim ka jong ngi, kan ïai sah ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei u kwah na ka bynta ka jingim jong nga bad jong phi, u kwah ïa ka ïing ka sem ka jong nga bad jong phi, ba ka lawei kan long kaba thymmai. Da kaba shaniah ha U Blei, bad da ka jingngeit kan paw ka ha ka jingkohnguh bad ha ka jingkam. Kata kumba ka Rahab ka la leh. U Blei u lah ban pynkylla ïa ka mynbarim kaba sniew sha ka lawei jong ka jingkyrkhu. Ka lawei jong ka jingkyrkhu kaba baroh ngi kwah ha ka jingim ka jong ngi. Ki paralok kiba ïeit, ki para mynsiem kiba kordor ha kum kane ka por. Ka lawei ha ka jingim ka jong ngi kaba mynbarim ka lah ban long kaba sniew, ka lah ban long kaba bakla, ka lah ban long kaba kut lad ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei nga ong ïa phi, ka lawei jong ka jingkyrkhu ka don lada ngi aiti ha U Blei uba im, Blei ba shisha, ba kata ka long ka lawei jong ka jingkyrkhu. Da ka jingngeit kam shym la shah pynjot ryngkat bad ki bym kohnguh. Kata ngi lah ban ong, ngin shem ha ka ktien ka Blei, na ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 13. Hynrei ka long ka nongjop, la pynksan ïa ka jingngeit Namar ka jingkohnguh bad ki kam ba ka leh, ngi ruh ngi long ki nongjop lada ka jingngeit jong ngi ka skhem bad U Blei. Kane ka dei ka bynta kaba khraw eh kaba ngi lah ban ong. Ka mynbarim jong ka Rahab ka la dei ka kut lad ha ka jingim ka jong ka. Hynrei ngi sngew ïeit lada ngi pyrkhat ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi lah ban ong lyngba jong u saisaw kaba ka Rahab ka pynhap na ka jingkhangin, ka long ka jingkyrkhu na ka bynta ka jingim ka jong ka. Kaba ngi lah ban ong kane ka bynta jong une u saisaw ha ka jingim jong ngi, ka don ka bynta kaba khraw kaba ngi lah ban ong ba ka snam jong U Jisu ka don ka jingpynim ïa ka jingim ka jong ngi. La ngi la kut lad, la ngi la duh jingkyrmen, la ngi sngew bym don jingpynim shuh namar ka jingtlot bad ka jingswai ka jingïaid lynti ka jong ngi. Hynrei nga ong phi, ka don ka jingpynim. Ka Rahab ka ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ka na ka jinglong luti. Hynrei ngi ïohi ïa ka jingkhraw, ka burom ka jong U Trai kaba paw ha ka jingim ka jong ka. Ma ngi ruh la ngi la long kiba la kut lad, hynrei lada ngi aiti ïa lade ha khmat jong U Blei, lada ngi pyndem ïa lade ha khmat jong U Blei, nga ong phi, U Blei un pynkhraw na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ki lah ban long ki mynsiem kiba kordor, kiba sngap ïa kane ka khubor ha kane ka por, kim pat shym mad ïa U Jisu. Ki lah ban pyrkhat ba ka jingim ka long kaba lehnohei. Hynrei nga ong phi, ka Rahab ka dei ka luti ka briew kaba duh jingkyrmen. Ka lah ban long ïa phi ruh phi la duh jingkyrmen. Hynrei ka don ka khubor kaba khot na ka bynta jong ngi ba ngi kum ki khun jong U Blei ngi don ïa ka jingkhraw kaba U Blei un pynkhraw na bynta jong ngi. Lada ngi wad ïa ka khmat jong u, ngi pdiang ïa u wat hapdeng jong ka jingkut lad jong ka jingim. U Blei un ïarap, un kyrshan na ka bynta jong u. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. Te to ngin duwai. Trai, ngi duwai ha khmat jong me ïa ka jingisynei, ïa ka jingïalam ka jong me, ïa kaba me tip, ïa kaba rieh kaba paw ha ka jingim ka jong ngi. Me tip ïa iwei pa iwei bad me ïohi ïa ka dohnud ka jong ngi, ïa kaba ngim lah ban buhrieh ha khmat jong me. Hynrei Trai, hapdeng jong ka jingïaid lynti ngi sngewthuh ngi don la ka jong ka jingeh, ngi don la ka jong ka jingleh. Teng teng Trai ngi buhrieh na ka pyrthei, hynrei ngim lah ban buhrieh na khmat jong me. Namar kata ki paw kiei kiei kiba sniew ha khmat jong me. Hynrei Trai, mem shym sngewhun ba ka jingim jong ngi kan bakla, kan ïa ïalam bakla. Hynrei me pynkylla ïa ka jingim ka jong ngi. Nga ngeit ïa ka Rahab ka briew kaba long ka luti, me pynkylla ïa ka jingim ka jong ka ba ban rah ïa ka ba kan long kata kaba khraw, ba ban paw ruh ha ka Baibl ko Trai, ban long kata ka khmih eh na ka bynta jong U Jisu Khrist. Nga ngeit ruh na ka bynta jong ngi ruh ko Trai, ngi long ki briew kiba la duh jingkyrmen. Hynrei nga tip mem kwah ban ïaisah hangta. Hynrei me kwah ïa ngi ko Trai ban rah sha ka jingim kaba thymmai pat, ba ngin long ki jong me. Namar kata kyrkhu na bynta baroh ki mynsiem kiba kordor, ba kin ym duh jingkyrmen, ka lah ban long kim pat pdiang ïa U Jisu. Hynrei ngi duwai ha khmat jong me ba kin ïohsngew ba ha me ka don ka lad jong ka jingpynim, ba ngi lah ban aiti la ka jong ka jingim. Shim Trai ka burom ka jong u ngi ai sha me. Ha ka kyrteng Jisu nga pan na baroh. Amen.